Ka Central Puja Committee, CPC, ka la pynpaw ka jingsngewkyndit halor ka video kaba la saphriang ha ki rynsan social media, ha kaba la ïohi ïa uwei u briew uba kyrteng u Akash Sagar, uba la leh ïa ka kam pynbitar bad pynkheiñ ïa ka jinglong ba kyntang jong ka ïingmane Blei jong ka Balang Epiphany ha ka shnong Mawlynnong, East Khasi Hills. U President ka CPC, u N Bhattacharjee, lyngba u kyrwoh ha ka 26 tarik Nohprah, u la ong, ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh kam be-aiñ jong une u riew shimet bad ngi kyntu jur ïa ki bor district ba kin pynlong mardor ïa ka jingtohkit halor kane ka kam bymman bad ban shim ïa ki lad jingpynshitom katkum ka aiñ. U la ong ba ka Meghalaya ka dei ka jylla kaba la tip bha ha ka ri baroh kawei halor ka jingpynneh ïa ka jinglong ïatylli bad ka suk ka saiñ hapdeng baroh ki kynhun niam bapher bapher kiba don ha ka jylla, ïa kaba ym dei ban ailad ba kan shah ktah lyngba ki jingleh jingkam jong kiba kum kine ki briew shimet ki bym don ka jingkitkhlieh da ka jingthmu ban pynthut ïa ka suk ka saiñ bad ka jingïalong shipara hapdeng ki nongshong shnong kiba don ha la ki jong ki jong ki niam bad ki jingngeit bapher bapher. Kane ka la wan long ruh tang khyndiat por hadien ba ka nongïalam jong ka thma u Rangli Juki TUR, ka Kong Angela Rangad, ha kane kajuh ka sngi ka la leit ban mudui da ka ejahar pyrshah ïa uwei u nongleh social media uba la leit rung be-aiñ hapoh kawei ka ïingmane jong ka Balang Epiphany ha Mawlynnong, East Khasi Hills, bad pyrta ïa ki kyntien Jai Shri Ram nalor ki jingrwai kiba long pyrshah ïa ka jingngeit Khristan da ka jingthmu ban pynmih ïa ka jingsngew ïapher niam. Jai Shri Ram.